Kaban kong ngi aingu ya blay bangila bandon hani nagamta kani ka sabat school ke diskusion ga jongi. Kirap da gajing kemen hakani ka por bandon rengkat badi pastor LL walang hani por kublay sibon pastor ke por ga jongpi ngai skam ba ka jingi pulay jongi menta ka por kan yarap ini ben sutu ya ke kitab Exodus. Ka jingi pulay jongi menta ka kuatar ka balai kadai nakani ka kolanong ka ba nginya pulay ya ka kitab Exodus ka jingya lenti jong ki khon ki jong blai na ka ri ki jong lam rau sya kata ka ri jong ka jing kular te hwa bengin ya pulai gani ka sabat school ka jongi ngin ya bu ha ka jing duai tong ni duai ablai ku pa jing bah beneng ha kani ka por ngi aingu ya ka jing bah ka jome bari ka jing it ka jome yangi bangila ban don ha kani ka kamera atrai nam ta tin ka ba im ka jome kerku yangi baro atrai kani klimat ka bangi ya kren ngi pusan ka tin ka ba khoi ka jome ya lam ngi da ka por mun sem jome atrai kerku ya baro ki paralok ki parabngai ki jongi ki ba pe ya kani ka sabat school ka jongi atrai to sngau kini ki jing pan ki jing kerpar ki jongi ha ka tem thiang ta mu ji sunga dwai amen Amen. kalanong banangkong jong ka ne kalanong ka jongi ka sabat school ka jongi kren chapang ka jingsha le ben katenrai bat kajingka ya Moses ya kadkhot spelendet la ayangi na kitab Exodus kalanong kabaar kadkhot kabaar pulai hadu kabaar pusan ngan puli ya ka ongkumne kalajiati hadin bun sngi ba ulayapno uta usem kari Egypt te ki khon Israel kilia ut namar kata ka jinglom rau bat kilia lenyar ru bat kata ka jinglen yar jengki kalawan kiu shaublai namar kata ka jinglom rau bat ublay ulas ngau ya kejing ot jengki bat ublay ula kenmau ro ya kejutang jeng u baru Abraham baru Ishak baru Jacob ro te ublay ula kmi isnai ro ha ki kon Israel bat ublay ula yit itu yaki kaktin jong blay ka ai hangi ya kejing snau tho ya kejing Shem jengki kon Israel ha kari Egypt kari jong kejing lom rau ya kila sya te mrau do saus pa laipus nem ha kari Egypt bat ngi i haba kine ki khon ki jong blai ki khon Israel haba kila kaang kila lenyar kila ot hakmat jong blai ublai uli asngau ya kajing ya me kajing ot ka jong ki ko kilo ki jor compare ka ai ka ba psm ha kajing ya lenti kajing im ga jong phi ublai uyo asngau ya kajing ya mer kajing ot ya kajing duai ka jong phi hanrei ngitip ba ublai jingi udon ya ka por ka jong u ban jubab ya kita kijing duai kijing kerpar kijongi nyu i hakabakut jong ke saus pa lifus nem ublay daga kti bran bor jong u uli alam yi kon Israel na gari kijing lom rau bat ula pelai yiki hakawai gesni ko kilo ki jor ki prabngai kijongi ublay unsa pelai yangi na kani ke perthai ke badap daga pop bar ke jing jenjar panda uji su unwan kata kalong ke jing kular ke bathiang naga ktin ke jong blay mentang ni apoi haka singin kong jong kajingnya pulai ke jongi kabakran syapang kibriu ke jong blai ha kari Egypt ngakwa banbu ke jingkli ya i pastor LL walang hanika por ka ai kata kajingnya syam jong kibriu ke jong blai ha kari Egypt pila pastor ban yatho ingi ya kajingnya syam jong kibriu ke jong blai ha Egypt to dia chwa bangin poi chen ka banta ka ba kongsan jong ni sngi ka baning kong ingin ma ba ublay yo snyo ya jing sha shitam jing sha ban ben jing sha la ben ke jong kon Israel hagari Egypt te kum ta ublay la ong bolo kan ma ya ki umat ki jong ki bat ki jing jar ki jong ki bat ublay la wan ban yarap ting ni pet ya kan ni ka banta ha kan ni ka sngi ka ban kong ki brio jong ublay hari Egypt ke kitab Exodus haktin Hebrew Shamat kamut shisha ki kerteng ini pet ki brio jong blai hari Egypt ya ki kerteng ki bala let shar Egypt ha ki tu ki por ki ba la jia kanam snio ka ba khrawe ha gri kanan te kum ta u Joseph ula pha khot ya la ka jong ka yeng ka sam ba kan wan sa no hari Egypt khnang ba kan lat na ta kanam snio ti hang ni la ong ba ki department Exodus iwe do nyo ka yatho ingi syapang kini ki department Jacob bat la ka yeng ka jong u nang ta u pa jong kini ki department ki balong nyo phongot ba ki khon ki ti ba khat henroi ka tin ka jong blai ka yatho ingi ba u Jacob u la don ki khon u Reuben u Simeon u Levi u Judah Isakar u Zabulon u Benjamin u Dan u Naphtali u Gad u Asher
bat u Joseph ula don lupa hari Egypt bat ka yeng ke sem ki lok ki ngab ki khun ki jong ki la long nyo phongot ki bale char ka ri Egypt ti kum ta man ba u new apartment u Jacob bat la ka yeng ke jong u ki la le sha ru Egypt tang nyo phongot das ngap so ba labun nyo phongot rei gedang long kandiat ti hang ni long ba hadin ki khut Israel kila nang roi haba kila don hari Egypt dala poi hari Egypt kila nang roi kerhai kila nang san nang ta kila yaman bune bat kila nang krau bor sikat dei ti la pendap ya tagari da ki khun ki ti ki siu pateng ki jong Jacob ti kum ta hang ni ngi su tho ba tin ki jong blai ki tho ngi ba ki bru ki jong blai kila don hari Egypt kum bal ong bane da i church pastor af sang pliang ba kila sa hari Egypt saus pa life house nam Henry namar bagajing ban ben jongki ya ki kondisual da kinong Egypt kabamot ki kisim Egypt tikum ta kila yam kila ut namar gajing shaban ben ki jongki tikum ta kila le yu ba du blai lai osngeu gajing yam gajing ut ki jongki ti hang ni khendiat ngi yopuli khendiat ong ba kita bha ki kitab Exodus kasdang daga jinglong merau jong kinong penyat kam ker Egypt kabamut kisim kisordar kilale yug laban ben ya bat penshitam ben balapan bor gi Hebrew bakin treshitam ti hang ni so tho ba hapor ba ki bri gi jong blai gi don har Egypt hapor jong Joseph kala long kapor ka bosok ka ba kaman dan ka ba men so si ya ka yeng ka sam ka jong Jacob ren da ba ka khamat ka jong Joseph kala lip no ka ba mut kala yap pula yap ti kum cha la le yu ong ba ta la mi is iem ba de ngin se puli sibet kat no is iem hadian kat no ka por ki se yo penshitam ki sa penshitam mi ki khod Israel ti hang ni su tho ba ka ba utra u la le yu u la plai lo ye ki bri jung u na ki jing nong brao ha ba u plai la os ngau ye ki jing ut jong ki bri ki jong plai ki badan hari Egypt baru beli la yu la le bala plai luat tinggal saya pulih kum no beli plai luat ha kan no guru kam beli plai luat ya ki kon Israel negeri Egypt tiga ni de dang kecing itu kana ba nyo phongot ki la kini ki apartment bat Jacob apartment bat ki kun jung bat ki ksio bat ki lok ki tengah jung ki baro ki lalong nyo phongot ringkat bat Joseph ba don lupa hari Egypt ti kum ta ngin saya pulih kham nia bat kini nyo phongot hadin nang tal ong bagila roi kambu ne wat kini kinong syok synon jengker Egypt kelas sedang banting lada pipuli ya kini gabanta pipuli nadu kalendong ke peningkong khot iwe hadu nyau ke tu ingi gitu apartment ke yeng ke sem nang ta pipuli saya ketu pada ke jing ke por ke bajrong ke bagi kon Israel isyong hari Egypt nang ta pipuli nengkong Exodus iwe pra hadu khat we ke tu ingi ba hang ni pin puli hang ni ke thu ingi kan puli tang ka we khat kong anda kum cha la mi us iem thamai ha gri Egypt bom sham la ithu yo Joseph bol ong hala ki brio hakimi ki brio jong ki kla ki kon Israel kla khambon na bat kila kham don bor ban yengi ki brio jong blai kila kham don bor ban ki brio hari Egypt tagadaw la wan kan ni jing bersitam ban ki kon Israel hari Egypt kan ni bentah kan dia sebab kan ni Keblai jibon pastor ya ka jimpen syai halor kibriu jong blai ha Egypt bat ka jingisem ka jongki bat ka ai ka belajia ya ki ngi sngo thu hang ni kumbai pastor ile thu ngi bat tang nyau phongut nangkong kilale syakari Egypt Henry haba kilami nakari Egypt ngi i Bible ka ong hado ndrus pa hajar ndai hado ndrus pa hajar ka jingroy state jong ka jingdon kibriu jong blai ha kini ki south pa life husnem ka jing don jong ki hagari Egypt mentang ni apa ya ka history ka basyadin jong kibriu ka jong blai hashwa bakin poisha kanika ri Egypt lalang ipai ha ka singi ka baar ka kren sapang ka history ka basyadin ngini pet menta ya ka history ka ai ka belajia hashwa ba kibriu ka jong blai kinwan sha ka ri Egypt nakong ya Joseph hi ladi kum umrau sha ka ri Egypt daki hanmen gi jong u shi phomut but kini ki
nong Ismail kila thit ya u Joseph bat kila di u kumum rau syakri Egypt ha wene kinos sinsyar jong u Pharaoh uba kerteng u Potiphar ngitip ya kani kijing itu khana syapang u Joseph ya ubala syadi no syakri Egypt ban yu iya kijing don ka jong u Joseph ha kijing jong u Potiphar u bleu kerku ya kijing jong Potiphar lengba kijing syakri kijong u Joseph lengba kan namba bah kijing u bat ula syam kijing sngau Pharaoh ha khamat jong u Potiphar namar u blei ula long rengkat bat u kalong ka pasnu tenat hang ne nyu iba uniu samla Joseph ula yaine ya ka kam ka ba utrei ula trei ya ka kam ula trei ta ka kam syakri kumba ula trei ka ha ublei nyu i ba ka tin ka jong blei ka pen kan mau yangi ladang ngi le ai ngi dei ban le kumba ngi le ka kam ka jong blei dai pastor kata kalong ka ba ublei ukwa ingi bangin trei ngi le ki kam ki ba ha bangin le ka de da ka bor ba da ka mensim bangin trei ka nadu do not tingyu i ya ka jing jia pada ha ka negeri kanan kumba pastor la omne kala jia kanam sniu iki ya ka yeng ka jong u Joseph ya ukpa jong u badiki men jong u bad ya para jong u badiki lok jong u Jacob bad kila hab ban wanno syakri Egypt ban thit jing bam ha to ka por jong kanam sniu te hang ne kila don hadu kumba saus pa lai pusnem nang ta nyu i hang ne ya ka history ro jong kinong sanchar jong kini kis jong kari Egypt kibaki khot ki Pharaoh kini kinong sinsyar haka por jong ki khun Israel hadin jong Joseph lasdang da uni u Amos bar hadin jong Amos uwan u Amenhotep bat nangta hadin jong u Amenhotep uwan uni u Thutmose ubala penmi ya ka hukum ban penyap iki khun senrang jong ki Hebrew ha kari Egypt nangta lawan pada sa uni u Thutmose ubalai ya uni u Thutmose ubalai ulong uwei naki jong ka Egypt uwei naki Pharaoh uba paunam bat ubala pensitom ki khun Israel ubala ban ben yaki bakin ban kia haki bakin trei sitom bat bakin pensitom ki kum kibrau tingyu i ya kanika story jong ka jing ya lenti jong ki briu ki jong blai habaki don ha kanika ri Egypt kata kalong ka jing thu khana ka balangkot syapang ka history jong ki briu ki jong blai ha ka ri Egypt nado kapor ka jong u Joseph te ladangi pet menta pada ha ka sngi ka balai ka kren syapang kini kinong pen kha khon ki Hebrew kwa ban bu ka jing kli ai pastor el wa lang ha ka ni por atau pila bani thu ingi syapang kata ka jing kha khon jong kini ki ken thai Hebrew hagari Egypt bat ka ka balajia ha ka to por ba lap kha khon gini ki khon ki jong blai ki Hebrew ka blai sibon ai ka to benta hang ni su tho ba rengkat bat unius im u Thutmose balai bat kani ka para jong u ka kerteng ka hat syapsat kini arngot bat kani ka hat josep kala layu kala rio Moses la se saban syai kamadian jiben bat deh kani ka por ha bala ban kani ka por ka ba ha bala nang roy ki khon Israel har Egypt kat ba kidang roy ti kila i jing ma kino Egypt bat kila layu bat ki ong tung ni khot ya kini ki kino pon kha khon bat kila khot kini kino pon kha khon bat kini nong pon kha khon kila layu ka ba kerteng ka Shipra bat ka pua kini arngut ki usim jong kari Egypt uni u Thutmose bat kinong yalam kita khot kini arngut kinong pun khon hari Egypt hari Egypt jong ki khon Israel kila le yu taong ba dala khot ki ong ti haba pipen khon la da pin pai ke tu benta pin tu le Exodus kal nong ka baneng kong ka khot kan dai do arpuai ona bala khot ye ki di la le yu ha tu ko kham tam ko tu ko khot ka ba khat san ka ba khot ikini arngut dala khot ikini ka arngut ki ong siem lo ong ki ba hapor ba pi pen da pen kha khon hapor ba dang kha ki khon le kum no la da de ke gen thai le kum no pen em ki la da de sin rang pen yap do ki khna ma kin do bor ki khon Israel ba kin nom klan bor nang ta sa ko ru ong ba la da ki khon gen thai ki la ban pen ya so lang ki khon gen thai ha ge jing song kha song man ba kino Egypt ti kan kham suk ye ki ti hang ni so tho ba
Hadian jong kini ke por ke jing ro jing par, bat ke jing sok ke bakrau. Ya kini ki rei kini ki kun Israel kila sya penau merau penban. Hau news uba sao. Hadian bakim itu syuk yo Joseph kim tip syuk sepang Joseph. Bat kelas sedang pensitom ben namar balik namar ke jing bon ke jing he ke jing san jong ki pat jun riu Israel. But hang ni la ong ladang ngidon keno kabenta kabangi khot kerpat den khot kerpat yo play tiang ni sam san pho khat san ong but tu khot kerpat ya nga ha kesngi gicing jenjar ngan pelat ya mi ti men pendan buram ya nga ngidon keno por bangi so jenjar ngi snyo kuslai kamen sim kerpat yo play ya thu yo play khot kerpat yo but o play jong yin pelat dengan chi thu e pi ha gani gicing pen kha kun jong kini ki arngot ki ka shipra bat ka pua ki lek no ki la shak tieng ya oblay kim kwa ban eta ka kam ka basniu ban penyak beriu ti oblay sha ingi ban penyak beriu ti kum cha kini ki arngot ki lek kum no ki la ai ka jing khan sha upharo ba kat ba kinang khang ka ta kinang roi ti lek no ki ong ba kat bangin poi mangi ki kan thai hebru ki la le yu ki la khai ka kun jogi ngim la asyuk ban penyak yaki tina tegadaw ong baki le yu ha ka ba kong sat e ka long baki ni arngut ki kan thai hebru dan ki kon Israel la le yu ka shipra bat ka puwa ki dei ki ba syuk ting ya oblai ki kloi ban ko ngu ya oblai ban di ka ba ko ngu ya no ya ka hukum jong sim la ni ya oblai ki kloi ban ko ngu ya ka ta ti ang ha ka ni ki jing penstom ben ka ba khrau lawan ha kan ka por mi sa ngin sapoi sa pude shibet ya tu jing khai Joseph ya Moses kumno la penyap ya ki khon senrang ti de ha kan ka por ong bala pen stom ben kila le yu bar kilas tei ki kwa ba ki ni ki Hebrew kan tei ya ki ying jing show na pen tau pharo ya kan ka pitham bat ya Ramses nang ta đây thằng kata ban tây kata hap sibon ki mau it sibon ki jing sna ki jing tray jong ki long ba kilana pan sitam pen ban kham jor sho yaki lapan kathang e da ki jing pan sitam yaki lapan kathang e da ki jing pan sitam jong pharo ya ki kon Israel ti hang ni khndiat ngitip sapang kini kan thei arngut ngathrai kitip sapang ka theology khndiat kitip gadan gijing tip ya oblay mut bantip ya oblay ti kidon khndiat wala ki kim dei ki rangba kidei kan thei rei don ya ni gijing tip bom dei pan penyap ki kloi ban ko ngu ya oblay ki kloi ban ye ya oblay bat ki le yu kim tre ban penyap ya kini ki khon ki lakha tong thai ha kini banta la biang hi keblai sibon pastor kan kalau ka basngot tenat ya ka nam bah jong kini ki arngut ki kin thai ka shipra bat ka puwa ki bemitre ban ya compromise ban menjur bat ka hukum ka jong pharo ban penyap kita ki khelung kan poi ka por ba yangiru onsa penbor da ka ancur karo bangin le ai ki ba persya ka mon ka jong play ti hang tangin sim ya ka rai langin don ni yang kata ka mensim kum gini ki briu ki ba shifting ya ublay ya ka hukum ka jong ki non syar ki nong yalam ki jongi kata ka long ka ba sengut tenat hiya kane but ngyu i hang ne kini ki nong Egypt ki la pha bret ru ya kita ki khon ki ba ki penyap syaka wa nal ban pen kemen ya ta ublay jong ka wa nal ubagi khot happy ublay happy kalong kum ban ai ka jing kenya kata kalong ban pen sengub hai ta ki blay jong kini kinom mani blay thau ban ai de ki men sim breu te ngio i hang ne ba usoitan unamla ban penjot ye ki breu ki jong blay kumba i pastor la ong mani ban pen roy ye ki breu ki jong blay namar ba haki sinrang ka kham khlain ka imlang ka salang la de ki sinrang ki roy te kumta ni singu thu ya kane ka banta ba ki breu ki jong blay ki ya lemba ka jing ka jing stom ka jing jar hakri Egypt te mentang ni poi padesh phang ka jing kha jong wei pade ubreu uba kham kerpang ha kane ka Exodus uba kerteng Moses ka jing kha ya Moses wan na ka jaj lebi udai ukhon jong
we ne ki shinrang jong ka jai libi bat ka kmi jong Moses haba kala kha yo Moses namar ba kata ka hukum penyap kalami na usem bat kala buri ya Moses hakasyang bat kala sop kelas pan kala kelan da ka siang ru ya ta ka syang bakan pei haba ka bu ya ta ka syang halor jong ka ti kala buri ya Moses hadu lai benai hakata ka wa bat hakwe ka sngi kat ba kan ni ka khun jong pharo kan ni ka hab shep shut ma ni pule ba kan ni ka khun jong pharo kam don khun shinrang kam don khun ai bat kala haba ka leksum sya ka wa nai kali i ya Moses hapo ta ka syang ukhlung ubab habreu bar Moses ulong utau khlung uba itnat ubab habreu bat kala sim ya bat kala ri ya Moses bat daka jinga lam ga bastat ka jong play kala kilawat ya kata ka nong sumar ya Moses bat kila syam ya kata ka nong sumar ka badai hika kimi ga jong Moses kata ka dai ka jingle phala ka jong play haba ubaman utmu daka basniu persya kibriu ga jong play ngi iba ublay uyada ya lagi jong kibriu ka jingmut ka jong Moses kumangi i na ka Bible hi ubala say na ka ubala kha na ka kata ka dai ka jingmut ka jong Moses ya ka ba kanika khun jong pharo kala ai kerteng yeu hadin jong ka kerteng uni uthotmos bagdon kata ka kerteng ui ka bakut MOSA te haga jaka ka jong uta uban sawan ka jingkhmi linti jong kanika khun kalong ba kan train kan hikai yo Moses banlong khun haga hima Egypt te kata kalong ka jingkha ya Moses bat ka jing thu khana ka ai kablajiah ha kapor jong Moses ban ngi i ba ka bor jong paman kamla ban penjot ya ka ai ka ba ublay hi uladon benta hang tu banyada ya ki bri ki jong ublay te kata kalong ka benta ka ni ka sngi ka basau mentang i poi ka sngi ka basan ka balong ka mat ka ba khadu nya pule syapang ka jingkala ha ka jing mut ka jing tmu pastor phila ban tu ngi ka ai ka jing mut jong kata ka jingkala ha ka jing tmu kat kum ka ni ka sngi ka basan cho khdiat ana bala khayo Moses rin am kumba phila ong mena la sayu un nang ta bau deu briu ba kham karpang ba bha briu ka kani ke jing bha briu ke chung u jing bha chung u ke srim bat ka ek ba ubleu kran ru hadin jong ke jing pelong ja kani ka parthai jongi ong kala bha habangi pe jo Moses ru ubleu yo i ya Moses ubadang khlung bala bha bala khai u namar ba ublei panon kami u tin re onda haba Moses la yo ke kmi kala hikai ya Moses ya ke jing hikai tin ke chong play na du bodang red nang ta le yu bat la pen he persan da la biang ka artaw la le ching siem bala puli hakini ke sao po snam hakini sao po snam jong ke jing long khna hado bandara rangba long bola dan har Egypt haga jing siem ban hikai ban start ban nang hakini ke benta andre hadin kata pada la jiayu ka basungsi ka long ba dala alaj nang taw la dep hikai u ban nong siem mo fi ong ne la de hikai u la de training u la nang ban puli la nang ban tho la nang ban king atiar na dong se dong la lại không đó ban ha ko ke sngiu ong te la piang la không đó la le mi no ban pet ya gari Egypt yu i ya kata ke jinglong brau jong ki Hebrew bolo isen ai ki baru tip wan mi na ai udai ya la di ti kom taw la yu i ha ni ke jing jia bala le yu bala phinpuli gani ka banta phinpuli Exodus r khatwe do arfusan pincham kumno ba la le yu ba u Moses la le yu ula phet yap ila di hadin ba phinpuli tu kal nong ka ba ar khatwe ngan puli tu khatwe ko ngobni kala jiaru ha kita kisngi men ba Moses la rangba la safosnap Baula mi shabar shaki parajung u baula mi ya ke jingkit jongki baula I ya way Egypt baula sho ya Hebrew obana ki parajung u la kumno la le yu la penyap ni ne la penyap la penyap la kumno ha ke step adeu le biang le pet ya ki para ki jong u ki Hebrew dala yang tu even ban ba ki para Hebrew ki le yu ki sho bar ha khadu long balai mi sho kumni si para te ki ne ki Hebrew pada kelas bitar bono perlong si mi halor jongi bat kan ni ke cingkran jongki ong men penyap yang ni kuma penyap ya utu nong Egypt bat Moses la su tho ba pleng kan ni kala bana bat lo le yu bat ulap het yap no elade ulap het syari Midian
syari Midian ke mut sya Arabia sya Arabia tiu la phet no syari Midian la phet ha ta ke jing perkhat ke chung u ble le yu la penon kam pada sa fos nem Moses le yu un hikai un berhikai Moses ban long no yalam di ha ke ni ke jing phet ke chung Moses le yu un phet ha jing sha Moses perkhat chu bon dawan phai biang si Egypt namar balai namar ba dan ke jing tmu dak away pada udan tanggani ka banta ba ulale yu ula phet no yala de ba unom sha panyap di dan hang ni ka ni ka jing tho kong klem artin ha ka por ba phet Moses dan jing tmu na ka banta ka lawe jong Sekarang sedai Moses la khendu yala de tang ban la im ki briu ki jong ula perkhat da jing phet jong ki kon Israel kin yo ban la im di hang ni la ong ba ublei la phia ik por ke jong Moses ha ki lai banta ka banta baning kong ki jong khana jong lung bala ka kami hadin nang tu hadu na dap sa hadin kata la ra yu ying siem dap sa pos nam la phet no na ri Egypt hadin bala penyap yo no Egypt la phet no sa pos nam boleh la hikai ya Moses hari Midian banong ubriu ubaya sya bajamnot ban hadin kata ublei la sya uban ya lam ki kon Israel sa pos nam bandet cigar region kelar nrai Moses sham la ban po cigar region kelar namar ki don ki benta ki baula le ki belong ba Moses la ban le rong sha ka region kelar hang ni ke tho khndiat hang ni nrai dei ki ni sa pos nam ki ba khadu ki ba shim ya ka benta ka ba crowd jong ki jing tho ba Moses la le yu la tho ya ki santli ki kitab ha ka Bible Moses la tho ki ni kitab ha ka Bible ti kum cha la ong ba Moses la le ka kam ka ba crowd But apa kadu le no le pelai ikon Israel. Hadian sapos nam. Dapin puli bang tu paden dapin puli ke tu ka lendong ka balai fusau dekat banyo. Ka itu ingi ba u Moses sengap ngatrai ingin puli ke tu. So pilawan puli ke lai fusau dekat banyo. Hai. Ubabat ke jing isin ya ki hajar ubamap ya ke jing palat bat ya ke jing rengkang bat ya ke pop bat unam penkesan dalai ya ubaman ubapan wan ya ke jing palat jong ki pa ki kon bat jong hagi kon jong ki haduk ke balai bat ke basau pateng bedreu So tenat nem ublei umap yo Moses. Ulale eta ka bantan roi ublei ule yu umap yo Moses. Hak ni ngachuan ban ye tho EP ban penkot digani banta Moses yang saya pulih kham sedin Henry yang chui tho EP ba Moses hadin ba ulale yu kani ka banta pinpe Deuteronomy kalendong ka balai fusau hang tu fni balai yu ba Moses hadin balai lam kondisel yo balai seri kanan usu yu ka roi le yu balai sha ye uban yo thia no ha ka jing Di kum tal ong ba ka bor jong kampat do no nong kum usam lahi nang taki khmat jong ru ki le yu kimpat berie ki dang syai ti ka bor jong kadang ka bakhlan ti kani ka banta ka ba yang ngiru da si anda poi ta ka por ba blame yangi ta banta ba ki ka bor jong ka nong kum bangilong bat nang ta ka khmat jong ki nom beria ti kani ka de jing alam nanti ki jong blay ka jing im jong Moses menta na hp kebelah shibon pastor ya ketuka benta ke biasa sipang kai kebelah jia yo Moses ngangai bangi baro ngidon la ka jong ka jing thmu ka jing perkhat ka jing ya la ka jong ka lawei ka jing im ka jongi ngam shwa ngadon la ka jong ka jing thmu ka jing perkhat nam ta ka jing im ka jonga bangan trei ka kam bangan le ka kam ngangai ye piro kum jo pastor Henry da ka jing lam ka bestat ka jong blai ngidon haduk kane ka benta namal ka jing lam ka jong blai ka jing ya linti ka jongi ladangi shania ha blai ka jing ya linti ka jing im jongi kan long ka ka basnu tenat habang ngidon yu jisu ka jing im ka jongi ka bang snu tenat syapang Moses ha ka Hebrew khatwei arp saudu arp nyo ka itu ingi ba Moses kwa benedon benta ha ka pop ka basipor jong ka Egypt hare ula eno ka ka basya sitom lang bat ki bri ka jong blai ko kilo ki jor compare ka jing sngop ha protei bat ki rong phong janga ka IEP hare la ngim don yu jisu ha ka jing im jongi la ngim don yu blai kata kalong le no yangi wei pe wei te ngai khublai pi baro ki be sha bat ngi bat ngi ngej kemba ublai ka jing sup undar kat bat un kerkhu pi hakini ki tayo ki banwan ngin siyo ban puli ro company ya ki wei pat ki lenong khublai shibon tung ni duai kan duai
Kapa jingi bab neng ngai ngo yami na manta tu jingi kran ka baling kot ka jongi manta ka ni South School kumno bagi khun Israel ka lecture Egypt bat kumno la kita sha janjar hari Egypt bat kumno mel pelajar ki kum juro ingi menawara ingi sini si partai ngila hab haga pop kumno la kring pat ingi kumno ngila sha janjar hari ni partai bat haga wi singi mensawan ban pelajar jingi ha ta ka jingwan ka arsin ka jaume kerku ya ka ni ga jingi puli jongi bagi tu ki bay asngau bat ki masngap ka ni ga tin ka jaume ka ni jingkerku Sengau kini jeng dua jungi ketengah jong Jisu ngipan. Amen. Amen.